Kajing bam kalong kadawai ba ha kajing im kajongi. Baha kanu kapor ka babiang bangin bam lane ngindi. Ka ai ka ba ki doktor ki buri kim kwa ba phintip. Ha kapor di cha step kapor ka babiang bandi nadu new baji hadu pra baji stem. Phim day ban palat lane ban bam ya ka khandai lane shipau baji. Ha kapor bam jasngi lane di jasngi. Kapor ka babiang khat ar baji hadu ar baji. Phim day ban palat lane ban bam lai lane sau baji. Ha kapor mit pat kapor ka babiang ban bam nadu hendru baji hadu khandai baji imit. Must eat within 30 minutes of wake up. Kapor ka babiang hadin lai pau minute na ka jingki jongpi na ka jingtia. Kapor ka babiang ban bam hadin lai pau minute. But ha kapor man sngi pat kapor ka babiang ban bam hadin sau kenta ba phila dep bandi sha step. Ha kapor mit pat phila ban bam lai kenta hashwa ba phinthia. Kani kalong kapor ka babiang bat kalong ru kapor da phila ban bam ha kani kapor. Kajingpang kajing shitom ka kham duna na kamet kaphat kajongi. Ba balay bunsin ngimla ban new korea kapor. Na kata kadaw kajingpang kajing shitom ka kham jur ha kamet kajongi. Sapet ya kani ka video kayarap ya phi shibun kublay shibun. Hado wachke.